22 snem mynshuwa, ka jaitbynriew Khasi ka la pynmih ïa uwei u snar politiks uba dei tang u MLA marwei. Hynrei u ïoh ban shong ha ka shuki kum u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, uta u dei u Doktor Flinder A Khonglam. Kane ka mat ka donkam bha ban pynkynmaw hangne namar ba ka jaitbynriew Khasi ka don ha ka jingkyrduh nongïalam kaba jur bha ha kine ki sngi. Namar ba mynta la jan don 15 snem ei ei ba ym don shuh uno uno u Khasi uba nud bad uba don sap ban ïakhun ïa katei ka shuki nongïalam ha ka sorkar jylla. Ngi la duh ïa u Doktor Donkupar Roy, Bah D.D. Lapang, D.R.F. Khonglam, Bah J.D. Rymbai, Bah B.B. Lyngdoh nalor kiwei pat kiba long ki nongïalam ïa baroh ki MLA jong ka jylla bad bym ju kdew kti ba u dei u Khasi ne u dei u Garo bad kumta ter ter. Mynta pat ka mih ka jingkylli ba balei ngi kyrduh nongïalam bad ka jubab halor kane ka phang ka long ba ki Garo kim ju pynmih MLA da ki heh spah ki nongkhaïi, katba ma ngi pat shane ngi pynmih da ki heh spah bad ki longïing jong ki heh spah, kaba wat u bym nang ban thoh ïa u dak ei ruh u jop election bad katei ka dei ka jingïapher hapdeng u Khasi bad u Garo. Lada ïakren ïa kane ka mat, ka jingshisha ka paw tyngkreiñ ha kaba ki heh spah ki don sha Khasi Jaiñtia katba ki heh khlieh ki don sha Garo Hills bad ki heh spah ki don ïa ka thong ban beh pisa katba ki heh jabieng ki don ïa ka thong ban beh ïa ka bor bad ka shuki bad katei ka paw shna ha kine ki sngi ha ka saiñ hima sima jong u Khasi bad u Garo. Nangta ka don sa kawei pat ka mat bad kata ka long ba ha ki phew snem mynshuwa kiba mih ban ïakhun election ki dei ki riew shemphang, lada dei ïa u Doktor F Khonglam uba dei u doktor sumar briew. Nangta ki don sa ki nongïalam paidbah, ki nonghikai, ki nongïasaid aiñ, ki nongtoh khot khubor kiba mih sha kane ka lympung, hynrei mynta ki dei tang ki heh spah, ki ïing ki sem jong ki, ki khun ki tnga jong ki bad kumta ter ter. Ka don sa kawei ka jingeh kaba jur bha ha kine ki sngi bad kata ka dei ka jingïapynpait jaitbynriew hapdeng ki Khasi bad ki Garo. Bad kane ka jingleh kan ym pynpoi satia shano shano ïa kano kano ka seng bad ïa kino kino ki nongïalam saiñ pyrthei kiba don ïa katei ka jingthmu. Namar ba kan ym don satia kano kano ka seng kaba lah ban synshar ïa ka jylla tang da ka jingjop kaba 30 ngut na Khasi Jaiñtia khlem ka jingkyrshan lem jong ki Garo. Bad kumta ka dei kane kajuh ka buit kaba ka seng Congress ruh baroh shi katta bad mynta sa ka NPP ki ju ïoh ban synshar marwei ha ka jylla. Namar ba ki ïoh ïa ka jingshaniah jong ki Garo bad ki Khasi Jaiñtia katba ki seng trai ri ki shu kylla rongser. Namar ba lada ki khlaiñ ha Khasi Jaiñtia hynrei ki Garo kim pdiang satia, bad kumta ki shu kylla long ki seng kiba pynïapait hapdeng ki Khasi suda.